Keburom mergajingu kalong si U Blei ubelah penlapat yang bangan wan syapi. Hai ni kepor long baga ketin ke jong U Blei. Te kapang bangan wan ra syapi ni kepor kalong wat penem ya ke ba U Blei ong ya pi ban pyniap. Don kiei ke ba U Blei kwah yangi ban pyniap. Bat ladangi penem U Blei unum sngubha setia. Ya kening yu ya ke belajar yus imsol. Haba U Blei ong yu us imsol bu unlek yelet ma persya iki amalek. Bat bu ude ban pyniap lot bat beri bat merat. Henry haba us imsol lalek bat ula job ma persya iki amalek. Ulari im kato ni kita kilang brot ki besngat. Kum juru ya us im ki amalek daus im agak. Mat kene ke jingle jong so grapan sungsi ya U Blei hadu kata-kata. Kelaban syam ya kene naga kitab benengkong di Samuel kelanong bekhatsan kedekhat ke benengkong hadu lai pusan. Henry banam Islam ini petang ketukat ni in pulih ka dekat ke balai ketien di Blei ke ongkom ni. Ke bo Blei ong yu sol lang bajung Samuel ongkom ni. Toki menta batopom ya ki amalek batu penjot no khot ya ki baro kad bakidan. Barwat pen ya ki Henry to men pyniap yaki bat senrang bat kentai bat kena bat kunlung badang bun bat masi bat lang brot ki ut bat ki kada kata de ke bo Blei ong yo sol bude ban lek ban pom yaki amalek ban penjat baro bat beri bat merat klem da pensa wat iweru Blei ong yo bon pyniap lot baro Henry sol ulari im yo agak us im joki amalek. Bat ya kita kilang brot kita sengat dah ke bawah ai dau bau riem ya kita kilang brot ban ai cingknya U Blei. Henry U Blei ong U Blei sngubha kita kilang brot besengat. Henry sngubha ha bagi ko ngo ban gile ya ke bau ong. Ha kene ke ju kalanong ka khasan ke dekat bekandai. Ke ba yu i hne ketin U Blei ong Henry usol bagi tagi briu. Kilari emu agak bat ya kiba bahatam na kilang rod bat ki masi ya kiba kham sngai ya kiba kham sngai bat ya ki khon lang brod bat ki ke baro kiba bha bat kem penjot no khot ya ki Henry ya ke baro ka basniu bat ka bom dan kam ya kata ki la penjot no khot hani yu I habau nu sol le benilat ma ulari emu agak bagi kita ki berbahatam nak kilang brot bagi masi berkham sengat. Bagi kita ki khon lang brot. Bagi ki berbah. Ki macam lo penjot no ada ki penjot tang yati basniu bagi kita ki bom don kam. Bagi kita ki bom I mentoy ki penjot. Bagi ni ke jingle jong imso berpan sungsi U Blei hadu kata-kata. Bagi ni ro kalong ke jikai na benta jong I kamper ngilak ban sengo kodor kat no. Apa U Blei ong pyniap kamut ngiha ban pyniap nginya pait mentapat ki ki U Blei kwah yangi bangin pyniap om desu U Blei pha ban pyniap yaki briu lane ban pyniap ite lang brot Henry don ki U Blei kwah yangi bangin pyniap ki kita batung ni pait kana kepol daga bangin pule naga city pol saki kolosai kelana balai dekat basan hadon riu tin Blei ka ong kom ni Namar kata to pyniap tron ye ki dekat jong pi ki bahaga khandau ka baklim ke jing bom khot ke jing yat shikar ke jing kwah basniu ba ke jing kwah lalot ka balong ka jing mane Blei thau hani yu I don kato ne kita ki bo Blei kwah ye ngi bengin pyniap kata galong ye kita ki dekat jong ki bahaga khandau ka bakran ye ki jing kwah brai jaga do ki jing kwah brai jaga jing em bukan top ru ia ke baklim yang no ke jing bom khot kita ke jing yat shikar ke jing yat bertai ba ia ta jing kwah basniu ke jing kwah ban le ke basniu ke jing kwah ban ke jing kwah brai ke basniu ke jing bam jing dik basniu ke jing len ke basniu ba kata jing kwah lalot ke balong kata jing mane Blei thau di Blei ka ong ni don kaman pyniap yakini ke baro bat ladangim pyniap yakini ke bau keketian U Blei ka ong yangi bangin pyniap kumbau Blei sungsi usol sungsi ru ye jing em
kajong bajong pi tukak ban riu ko ong naga ban ta kini ki eru kajing bitar U Blei kawan ha kita ki khon kajing bom ko ngu ko mot ha bangim ko ngu ye ka ke U Blei ong yengi U Blei ong ban pyniap tron ye ti kajing kwah ka do baro ngi ha ban pyniap pat la ngim pyniap kajing bitar kajong Blei kan long persya ye kajing em jongi kum bakla long use im so kan long ru ye kita kan ke bom ko ngu ye ka ke ba U Blei ong kajing keli susu kalong kumno pin pyniap tron om de satia de ki kenja dawai la ne de kita ki atir hanrei ilawan pyniap tron ia kata do ke kwah brai tu pom kho ki baro ki bom ye de ko mon ke jong Blei kalong daga bor ke jong mun siwa kho kan mau ngin melawan pyniap tron de kino ki wepat ki put ki lat bekenja beriu ke jongi Henry de tang daga bor ke jong mun siwa kho aksti pos kinong rom kala no prad khat lai ka ongkom ne namar lada phi em gat bakum ka do pyniap no kan Henry lada phi pyniap tron do mun si me jing le ki jong kata ka mat phin em kan haning I tin Blei ka ong lada phi em gat bakum ka do pyniap no kan kemut lada ngim pyniap tron ye kata jing kwah ka do ka kot ka jing em jangi kan long ka jing yap ka bakran ye ta jing yap ka syaka du jok ding Henry lada ngim pyniap tron no ye kita ka jing le jok kata ka do ngin em kan ong ka tin ka jong Blei kum ta ka jing khot yengi wei pi wei ka long to ngin pyniap lut ya baro kita ki ba U Blei kwah yengi ban pyniap compare ka nongi ngi sngutanat yaki Henry ngi snutu la dengi dang pen yaki kan pen snusi U Blei ba U Blei snusi jing jongi kan long ha ka jing kordet kum kala long yos im sol ba shumla ko ngu ye ka ba U Blei ong U ban pyniap shumla pyniap kum ta la kan tait no U na jing long sim bat kum taru kan long ka jing bitar jong Blei na ka ta jongi lada ngim tre ban pyniap yak ba U Blei ong yengi ban pyniap kum ta ngai kene kala long ka jing kai na ta jong wei pi wei kum ki khon ki jong Blei kum no bingin nang ban pyniap tron no ye ki jing kwah brai ka do ye te ki jing baman baro ka jing em ka jongi kum ta hari ka por ka duai na ta jong pi Ablei ngawana kama jome hari ka por ban ai ngu I me tribe I ma ka tien jome ka mga lala ko try ban wanra ko pa syaparo beli sngo banga duai ko pa bi kan ka tien jome kan hikaya ngi ko try wei pi wei ko try ba Blei janga ko no bingin amat pyniap tron no ko try bi ye ki baro ke bemede ko mon ko jome try nama try bi la dang pen ye ka ba me ma ong pyniap try kan persungsi ye me bar kum ta try bi Blei janga try nginum yo ko try bi Blei janga try ka bnan de kum ta try Jesus bi ka duai ya rap ai bor ma me try ko bor mo suma ko jme bengila pyniap tron no ya baro ke jing kwah ka do ha ka jing em ka jongi ka duai kine baro jong Jesus amen